Kajing pulih nagi kitab banengkong jong kisiem. Kalanong kabaar kadekon iway hadu saw sipau hadu khanar. Haba kapor kajing yap udah bed kalajan. Ula ajing seneng yu Solomon kuon jong u kumne. Ngalajan lej kumbal lej kapertai baro. Le iyaw. Kumbau rang ba do pendep ilagi kamram palapen kamti utrai ble jong pi. Da kabaya ya kalenti jong u. Da kabarakhe ki an ki hukum ki rai bat ki kompania jong u kumba latho haka anyu Moses khnang ma phindom man bha haki kam jong pi baro kat siwa pi phai hakata gor kom utrai ula pan urlong yela gajing kular ka baula ayanga lada ki khon jong pi ki pikir ya ka ba ki le bat ki ai hok akhmat jonga da ka don hot jong ki baro bat ka men sim jong ki baro Pinamdu beriu naga benta ka khat Israel. Teo do bet lathia bagi kapa temen jong u balatep ye u haganong ba udaben. Kapor ba udabet ula sensyar Israel kalalong sauhus nem. Henyeus nem ha Hebron batlai peulai nem ha Jerusalem. Kumtau Solomon ula syong halor ka khat udabet ukapa jong u. Badia ka jinglong siem jong u lapen skam triang. Ketien jong trai. Kajing puli na gospel jong Markus kalanong kabandriyo kadekot nyaw hadu khatlai. Ujisu lakot lang ye ki khat arngot ki senran badula pha ai ki arngot ula ai bor ki halor ki mensim bom khoj bad ula hukum ye ki warai ei ba bad phi haba phi le jingleng lai tang uding do lemne ruti lemne yarong lemne pisa ha usai pan to phong de ki khulom bad wat phong artli ki sapti ulai thu ro ya ki Haba pirong ha kaway kayeng to sa bat ki hang ta hadu opin dami no nang ta. Da pipoy ha kaway ka jaka bagi briu kim subhay pi ni kim sngap ye pi mi no nang ta bat kan theriu pum na ki jat jong pi. Kani kan long ka jing panram ye ki kumta kilalej bat kilayalap bagi briu kin kala ka bamod. Ki be bon ki ksun ye bon ki bapang ki lapan sle da kumpnyang. Bat kilapan ko yaki ka gospel jong try